Nagabenta ki KHUBOR baman kasni Paidbah subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki KHUBOR bamda kasni. Pau kalai rong sau jingum balayo I kani hakini kisngi ki bala dem nakaleng gajaka jangka yuram. Ka jingpau jangkate kalait ka Lyngoh ki briu ki beyo I bala pelong ki briu ki beyo I bagin perkhat ka ki badon shelindat jangkate ka jingmi jangkalan sau jingum bat ka ba itnan. Kate ka jingmi ka bakhala kamde ka ka ba shimi ruma ndai ka day ka biya day ka jingmi tingko hapteng ka coronal mass ejection CMES bar ka PYRTHEI ka pelong ya ka jing thaba jangkate ka light bar ka G3 glass jo magnetic strong. Ustad PYRTHEI Martin MC Kena of Swatraj and Ireland uong bagate ka jingmi pau jangkate ka light ka day namar jang ka Steve Strong thermal emission velocity enhancement. Ulo ongru baka daw jang ka jingmi pau jangkate ka light ka day namar baka haw ka bami nawa bar ka jingklut jang ka haw ka poi hadu lai hajar degree Celsius. Bar ka tuot na po ka kendo jang ka may maryang hapo ka jingstan ka 100 km/s.